Kumshi benta na ka Jingrakhe ya ka jal Arpan Diwas. Ka Jingrakhe ban pen sngo tho pat ba, halor ka jing sngo trai, ka jing sngo kit kli kishnang ya ka skim sam ka balayo lengba ka jal Jivan Mission JGM. Kani ka program la penlong na ka office jong u Executive Engineer PHE Hills Division Shillong, haka khatway tarik rempang hajar arpun riu haka shnong soklong kabadon hamausen ram blok. Hakane ka program kibala yawan ban shimbenta kilong nagi khatway tili kishnong hapo ka mausen ram blok, but kibala ya poi baro syakani ka program kilong kumba shispa kendai pu nyongun. Kibala ya don hakani ka program kilong iba AL Bare MCS BDO mausen ram kum ikongsan, ba e khongwir EE ka PHE Hills Division, ba B Stambon SDO PHE mausen ram, kirang ba shnong ki chairman bat secretary VWSC, ki Anganwadi, ki Asha, ki Khana School, bat ki wei kinong kitkam, kinong shong shnong jong ki shnong bapher. Lapadiang burom meki officer sorkar lembat kirang ba shnong da ka jing tem ksing rengkat karyam tenrai. Layo ya ka jingkran pediang snobha na u junior engineer PHE, bat kumju ru ya ka jingkran na uwei ukna ka skol mausen ram Presbyterian LP bat UP school halor ka jingkordor jong ka Layo ya ka jingkran na u SDO PHE ba B Stambon hakaba ila pensyai halor ka jingtmu jong ka nika program. Layo ya ka jingkran na u Executive Engineer PHE kabala pensyai kedar ya ki nong shong shnong halor ki jing pentrekam ya ka skim JJM. Ila kran halor ka jing kordor jang ka ila banjur ya ka jing sngo trai, ka jing sngo kit kli ya ki skim ka baka sorkar ka ai na ka benta ka jing mentoy ka shnong hi baro ka wei. Ila kran pensyai ru ya ki kamram jang ka Village Water and Sanitation Committee VWSC, baka VWSC kadai ban syong perkhat kam na kapor syakapor ban penyat yakni ka skim sam da ka jingya trailang bat ka department. Baka VWSC kadai ban syim ya ka rai ban don ka jing lum senyang syaka fan jong ka shnong na ka benta ka jing sumar ya ka skim sam hapo shnong. Baka VWSC kadai ban don ya ka account ha bank ban kenshow ya ka pisa ban sumar ya ka skim bat la ongru balada ka poi ka por baka sorkar kan pha ya ki jingya rap syaki shnong kanungbu jing yaki. Baka VWSC kan kit khia ban test hi ya ka lengba ki field testing kits FTK kiba la ai syaka wei paka wei ka shnong lengba ki sangut ki kenthei ki balayo jing hikai ka baka sorkar ka kwa baka ka bangi pendon kam ka dei ban long ka ba khuit ka ba suba. Lakran ru halor ka jing penne pensa ya ki klau ki badan saudong jo ki telong catchment area ka ba ila banjur baka ne ka long ka badan kam bat ka ba hakmat baka VWSC ka de ban ped ban kan nembu jing ya ki pateng ki banwan. Lakot ru sya ka jing trelang rengkat bat ka department na ka benta ka bit ka biang jo ka wei paka wei ka shnong. Layo ru ya ka jingkran na chief guest ba AL Bare BDO mausen ram CNR di blok haba ila kot cha ka jinga trailang bat ki department ba pher ki bayade bat ki scheme ki ba ka sorkar ka ai ki ban long ka jing mentoy ya upat ba ka jing ai ya ka certificate har ghar jal ka jing IT ya ka scheme sya ka VWSC handling and taking over ya ka scheme ka jing IT ya ka as-built layout diagram plan jong ka scheme bat ka jing put sngo tho ya ka water quality bat kiwei. Hakani ka sngi la yo ru ban pendap hakini ki program bat ki activities kum ka basoy ya ka handling bat taking over ya ki scheme da u SDO bat ka VWSC kabasam ya ka jal Arpan Diwas certificate kaba penshisha babaro ki yeng hakishnong kila yo kabasam ya ka as built layout diagram plan jong ka scheme shabaro kishnong lasam ru ya ki prize jong ka drawing but painting competition kaba laya shimbentalang da kishnong baro.
Ka grup persara bat isamla ai badiang hun khar sentiu kila ruai ka jing ruai haka surtan rai ka balong ka phang pedeng jong kane ka Jingrakhe ya kane ka jal Arpan Diwas. La yo ru ban pen i kumnu baki Shillong kin la ban test hi ya ka lengba ki field testing kits balasam che ki Shillong baro. Layo ban shem me ka pledge lane ka jingkular ban sumar ban pene pensa bat ban pensngotra ya kane ka scheme sam ka balawan lengba ka JJM. Bat la penkut ya kane ka program da ka jingyat pat ba ban pensngothu ya ki nong shong shnong halor kane ka jingthumu. Ni kular ban sumar bahai ka umbam umdi hakisnong jungi. Kular ban sumar bahai ka umbam umdi hakisnong jungi. Kumba kadai ka benta bat ka kamram jungi. Kumba kadai ka benta bat ka kamram jungi. Setedia ini.